Kubor nakaslem jong unongsan hima. Menteri Ketenat Puli Putih ubah lakmen rembui ulaong bakijing hikai haki kamera kelas kadai bandon bek lada kalong kumno ru tangba amla ru ban ya laj ya kakot kakia ki kena bat gisamla puli ulaong bayamanda la bandong lano bat kumno insdang ya kejing hikai haki kamera kelas bat kabak kongsan kalong kejingko jingkia jong ki samla pule bat ki kena da kabak bodro ya kejing beta ke sorkar kentup ya kejing ai tika ka ngelai ke instruction ya director jong ka higher and technical education ba on issue ya ka notice Shabaro ki college jong ka state ban panjing kain ki ba khat trasnem shaneng kat no persen kalayak ka vaccination kan ngajing aitika khnang bangin snuthu hakino ki college ki ba biang ba kumno bangin ya shapram dala yo ki data ngin ya saya shampat ba health department bangin pe lalong na mpallo komba philatip hapo telangana menen ki last man play ki school bat ki we ki state ro kila kin supply ter tangiro ngisu thu ba ngin namla ban ngin hapim pelong school kala ban de hadin shityo atyo la tyo satyo rengi de ban long ki bala khre khamtam ha ko ide be khap trasnem shaneng namar ba kala ya ke ji aitika ban ngak kat kum ji tip jonga ki ba bun ba ki percentage jong ki khna college kilap ai te nilai i ba kadon ke jing hakanek online classes den tak daw ngi kwa ai ba ka classroom teaching classroom consultation kan sedang no tamba ban sedang ngin hap bandon den tak daw ka education department director of education kan issue ya ki notice habaro ki college bakin ajing tip hapo ka por ka balang kot ya ka jing tip kan no nakisten yang ki bakilap aitika but lengba kataru ngin yo ban pe ki data bat kumjuru hakin tiyo ngin la hiban ngin monitor artat ya ka jinglong jingman jong kaneka ka jing ka covid situation hapo kastek ke jong pi kat kum ka jing yo i jong ni menta ka dai tang ka jing atika ka bala banyada ya ubreu dai tang ka jing atika te ngam ong ba kajing eye vaccination kan long related bat kajing play college ndrai kala ban long ka we kan pen ka andang ila sung thu ba plan ki khna college ki labon ki ba dem aitika te kadang kata kajing sung shngan ka khamdon ma kajing aitika ka pen shngan yak bru om ban pen long ban ngin sung shngan chba palat kan kham pen shngan ba ni da ka bang ibut ki protocol ki wangi le ya ki e ba thak health department kala bandai ka we na kilat ki ba ki ko khna college jongi ki ba kwa shisha ya ka jing start kin la an sedang ya ka bandai chi college ki jongi pandang ila yo e data baro tengin ya shong ba health department but ka e ka way forward but ngin sabatay ka ta ngin play na ka shong ki data ki bang yo but ladangim yo ru ka e ka bangin le ngat rai ka situation ini ki sngi ki banwan kan improve hi ban kermen scam lengba ka jing ya trailang ngin la ban play tangba ka ba pongsan ni ka ong phi ba na vaccination hi ka de ban kan but kalong ka pensngai ya ki khna mar kum breu ngim la ban em marwe ngim la ban isolate yela de ngidon kam bakal banja kendu ik perlok te kajing ai tika kam kanum pensngai tanyangi deka pensngai ya ki we pakai para na school na college ki jongi bat saka we kalong ba ndai tangkata kalong ba hoi omdai tang baladap ai tika kalong nginom yo su ndai kat kum ki data ki bang i ba kajing ai tika ki arab ban recover kloy lada sa blehi ba kan ngat hakano no kajing pang habangat yaw no covid kata ka de ka badan kam te ngakam tu ya ki khna college ya ki nong tre hapo ki college hapo ki school ki nong hikai tiba ladap khathasem sejrong
ba kin shimi kana kabu ka ba ka sarkar makhalia bat ka sarkar India kila ai nang ba ka normal life kala ban sedang biang kat no andang ya i kini kita yeu andala pek ki football pek ki Wimbledon pek ki habaki ri ka perthai kila sedang tengiru hapo kana ka ri ka jongi hapo ka state ka jongi ni ikwa ba ki khoni ti jongi ni ki ikwa ki khna samla jongi kin sedang ban ni ikwa ba ki yeu ki hat kin thnem kumba julong tangba kumba kalong manta kat ba ka percentage kadang runa kalong ka bae kabangas ngotunat nga ay rom ya ki health department ya ki dorbar shnong ya ka district administration jong ka is ka sis kamtam ya ka shlong kat ko mo jing tip jongi hapo ka shlong palat ya kan 100% kibreu kiladap ay ya ka vaccination bat ngilai i ha ka jing don jong ki case wala ka jibun breu po shlong kalong ka ba jur hanrei ka babun hi kadai ka shanong kendong den tak daw nga kentu ya ki breu ba ngin shim ya kana kabu ban yada nalade yalade basa ka wei kalong ba kumbagyas nyo bo kya kren ya kita ki that web ki food web ngaya kata tengam tip hanrei ka bangat tip kalong ba dak ba ai tika khamtam haprasan shajram ni yarap ya ki yung kisem gi jong hi bat ko makang mene ya ki perlok projor den tak daw ngai iba mla ban lai ketika kedai rengkam bat kau confirm ka we na ki basis ka ba ngin please dang tang sita yeu ka don la pencin sur ya kan ne ka jin khang sangi te kalong kam pat long bangan jubab ya kita Henry kumang ang ipi kajubab ka ba koridor kalong tang ka way ka ba classroom teaching have to start kumno bangin sedang tabang yumla ban ban yai la ya ka koi ka khia jong khna samla jong ni ki khoni ki jong ni hanrei den ta ka daw ngong ipi in hab ban pelong ba ka no ka por lano in pe ka ko basha ka por kong basha ka yu tang ba ka por ka jing sngai jom ka yung kasem ka jong ni ka snong ka thao ki school na ki yeu ki hat ka shong tang la da mangi ngi sim khia ya ka jing tha ka sarkar kham ta mangi pendep hok ya ka jing aitika jong